Hello paralok, pdiang sngewbha biang phi sha kane ka video yong nga. Te dang ne ïoh shong ïung nong da slem ha ini mem da ïoh shong ïung, mem da ïoh pynshna video da pynshna kamni. Te peit mynta nong kane ka khuri ïa phi da piah ba kamni nong. Te u decorate kam tu. Te ym tip o hoi nga mo, hoi nga mo dang try ka nong. Ïa le te ba dang em kane. Em sil to na em kane em sil ka sa. Da slem te u decorate ka kane ka khuri. Te peit kane video to u kut sil nong. Peit kane ka resin, kane ka hardener, te katu u mix ka kane, u mix lang ka ba kane ka resin, ba kane hardener. Te deng ha ka kane ka resin. Peit ksih ba ka kamni haduh wa mix lang ko. Da saja ha u ksih ba toh ka bsa da slem duh ka nong te buh ka. Ïoh ka pynkam. Kate ïa phi da leh ka nong. Da klen kate. Jem la da jem hi ko. Te peit hini katu ïa u biah em sil lo khajak. Hini. Te ïa u shna ka tbat ne riang ka butterfly. Peit him chwa ka wi kumtu ni te. Ïa u pynshna biang kamjuh hi tang wa kane wan hi rap khian. Ïa u phi tai ka wi heh ka wi khian no. To i ju size. Te kane wan hi ïa u shna body. Ka doh yong ka butterfly. Peit ïa u pynbilang hi tu kamtu. Te peit da dep katu. Te kane wan hi em sil wa tam ïa u pynshna. Ha u ksoh ïa u pynbilang hini. Ïa u hoi kane khuri u ksoh nong ni ba mem long di ko da khain ka long ko da piah ko. Te peit da dep ïa kamtu. Te kane wan hi kamni ïa pynshna ka. Te peit bakla o, to wa leh kamni em biah powder no. To kini hap eh ha wyrkhiang ko te ïoh pynbilang ka hini te. Lada eh ïoh rkhiang ko ha kini ka plastik kamni no. Manda ong ka him manda rkhiang ko, mje de dobi kani plastik te daw biah powder chwa. Te katu ïoh eh o hini ïoh rkhiang ko ïa chem mano phi manda rkhiang. Te peit hini da rkhiang ko. Peit da rkhiang ko kini le. Te kini wan ïoh buh ka kamni ne. Bakla hini nong ma sap kini ka body yong kini butterfly te pynshna wan ka chibet le ïoh pynbilang. Jingmut manda rkhiang kini thaw ksoh tang wa. Nga to mem pyrchang chwa nong direct wait shna. Ti daw te bakla kamni te le em pher hi ïoh him. Na em hini em sil kajak te ïoh him kini em sil kajak. Ïoh mix o dei te ïoh pu pynbi ka kini ka long ha kini. Te peit katu ïoh biah chwa ka hini. Te peit ïoh biah ka hini jingsakhiat te. Hi te su biah o tang wa bakla. Te le em pher hi. Te peit ïoh phi da man kamni te ïoh eh ïoh rkhiang ko. Ïoh rkhiang kini te ïoh eh rong na ka. Te peit hini da rkhiang te kini ki color use o rong so rong ïong rong leh. Te peit kine jingshakhiat nong mut o te ha kine ka butterfly ïoh i dei rong ïong te ini wan ha kine khuri wan hi ïoh i dei rong soo. Tang wa dei rong soo to da em chwa tu color na poh no. Bun ha bam color ko hap e bun kut ha da te klep te daw. Te e ïoh e, e bo kam ni e bo dei rong ïong ha kine khuri. Te katu wan hi ïoh u biah rong soo ha kine ka butterfly. Te kam te se mut duro dang i plan no te kine butterfly wa ïong te kine ka khuri wa soo tang wa man kam te. E ïoh e bo kam ni le jan miat bai. Te katu ïoh e ïoh rkhiang ini color. Te peit der khiang katu se kini ka rong le peit him kini ka brut le mei nong te him color khajak ni te le kam ni. Te peit der khiang te ïoh biah sa kini ka varnish, kini ka varnish nong ïoh phi kini color wa biah o la dam biah ka kini varnish dam mne kini color si to um ki te khoh wet ki nong iti daw te ïoh biah da kini ka varnish. Ïoh une kini color. Te ni te ïoh e ïoh rkhiang ko. Te peit kata da dep overall jait te peit kam ni man kini khuri te lada ïoh suk phi dep te like te comments te share wan. Be ïa kitu ki wa dang wan thymmai ha ka video ïong nga le ki wym pu dep subscribe channel o sngewbha subscribe noh. Te ite ïoh pynkut noh ka kini ka video, khublei shibun u peit phi kani video haduh u kut, ïa chem wan i ha ka next video mo.